ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Menteri Ketenat Pulih Putih ke Sarkar Jela Uba Alak Men Rembui Ulaong baki babon ki me ki pa bat ki nong hikai ki menjor ya ka rai jong ke Sarkar ban pleno ya ki skul nado ka shiterik ubnai nailor arajar arpuai kumbala penbena ke Sarkar Hanrei Ulaong bahapat bandang yai pej benia na ka por sa ka por ya ka jinglong jingman jong ka kot ka khia hadu mentani pat yo ya report na banginan stumi ya order ba kiskul kila sedang nadu la sya gasni but ka concern jong ki kami pa kadi berangkam but ki board emerging committee kinpe la rajia badan kono ka case te kin shim ya karai kumno banle khnang ba kanong ta ya khna te kum omne ka report kam yang pat yo tengi sepe anda kelas dan ngam foresee apa problem hendrai ngam roll out punya bahkan mi kata problem hadir hendrai hakum kan ko por kam dan ko weru karai ka bangin omba kan ek bagiang tang hendrai kanu no karai jung kan balance khnang ba ki khna kin yo ya ka chihika bat ka ba kalong ba kin happe hi ya ka jingko jingkhia jong khna Uba lakmen ulo ongru baki skul haki wei ki jilla kila plelut mat ka sarkar kala I don kam ban pleno hagni ka jilla ru namar baki khna kila do nong bha namar bala shisnam shiteng kimshim la yo lat ban lech sa skul uliatho bakum bakalong menta ka sarkar kala pentip ya ki kindon sha ki DSEO ki SDSEO DC SDO bakin pej ya kani yai khat khasan support ka sarkar India kampat dan no vaksin bangila pekru baru kisti jam ka sarkar India hapo India kila sedang ya kami ka school te ngir na kalyang jongiru ki nong ki khna school kila do mentala assistant step ka jengdu ila class ki te kidan kam ban lek ki classroom bat ki babon ki kmi kpa ki babon ki no hikai kisngot tenat ya karaga sarkar ban island hendrai kano karai ka bangirai kalau kamlong ka ba kut ngin lahap an review nak report syak ko ma umne kam don ko weru karai ka banlong fits all hakum ka por te ki noi kai ki de sutho ki kmi pa ki de sutho bat ki khna school ro ki de sutho ka ka bangile along ba kuma marba online class hi kamla ban kat habaro ki Shnong kita, bat kibun kami pa kiduk na. Te tak dah ni hak hiban ai. Ya kalat kam tam ni kikna baduk besuk. Kibun dan kalat ban le na kumwe. Te kanne kara ke sarkar kaban du ka strict country. Te ni sari review par hadin ke ka jingni halor kanne. Ka SOP la dap approve ka notification nam ta SOP la dap mi bat kila po shabaro ki DSEO SDSEO bat kumjo syaki SEO baki DC bakin pe yakini SOP kiba dei banle uliatho ru bakum bakalong menta kinong ikai kibala dep I inject kila kenjo sha ka hanyo %% bad ula kentu ya baro kinong ikai baki dei ban I inject tika limkum ta kin hab ban test man la ka shipos ngi bad kin hab ban wanra ya ka report jongki according to the report which we have got more than 75% of the teachers have been vaccinated and many are coming forward to do vaccination. I hope and I wish that all teachers should be vaccinated because as per the protocol that the teachers who have not been vaccinated they should produce every 10 days the RT-PCR negative report. So that itself has we have taken. It's always there. If the school managing committee and the school, the concerned school, they will take a necessary step because we have already mentioned that attendance is not compulsory. So not compulsory, but the concern of the parent is important to attend schools.